Tubor ka Batesi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong ringkat bat ka net footage ordar mapi minwan ra mangi hakrdob ying jongpi. Ia ka music video bala ai kerteng lawai. Ia ka bala ruai da ka samla iba korsun an sa pelat pat ba no ha ka khandai trik ubanai naitung arajar arpuai ha ka YouTube channel jong kani ka samla ia ka bala ai kerteng iba korsun. Kani ka jing ruai ka kren chapang ki samla kentai bat shenrang ki bala ngop ha ki jingdi pun bu ai ki bas neu bada ka jo kapor kani ka jing ruai kala ai men semru ya ki kumno bakin paino sha ka jing em ka babaha kumban supentip hang ni baya kani ka jing ruai la tho da ka kmi jong kani ka samla kat baya ka sur jing ruai pan la penbit penbiang da ki henmen jongka bat kani ka samla kadang angno dru ban penmi shosho ya ki jingruai bat ki music video hagabaya dei bat kani nakaliang jong ka samla iba korsun kala kerpat ya ki pat ba bakin ailem ya ka jingkershan khnang bakanang la shosho ban penmi biang ya ki sur jingruai bat ki music video ki ba internet nang ne shakman. Kuplay piborok kerteng jonga kadai ibu korsun pat ngasong asa po Nongston West Kasils District ngan sepelat pi ya ka we ke jingroi ha ka khandai tarik jong uni ubenai ha ka kani ka sing thoding ti ka kerteng jonga ni ka jingroi kadai lawe kani ka jingroi ka kran spang ka jing kentu ya ki samla kentai bat shenrang bakin ino ya ki kam ki basneu kamtam ya ki jingdi ki babu ad kum udrugs ka kiat ka bapenjat ya kamet ka jongki ti kani ka jingrai ka aimen semru ya ki bakin phai no ki bakin kela no ya na ka jinglong ka basniu sha ka jinglong ka babha ban bakin yo ya ka lawi ba phanai ka jing em jongki kani ka jingrai la thau da I mei jonga ban ya ka sur pa di la thau da manga ban ki henmen jonga bat nga la thau ka ni ka jingrai hak porba ka penlong ya ka online competition da ka Meghalaya AIDS Control Society ti ngawan ha ka kerdan ka baar ngalas dang ban roi na do bangadang khana bat nga sa chembenta haki function badan ha school ki local function bat ki on ki competition ki ba penlong hapo snong kani ka video la shimenta da ki parlok jonga ki parlok henmen bat la ring video ru da ki parlok ki bana kani ka snong hi ya ka recording ru mile nang ni napo nang stan hi ngan penmi ya kani ka jingrai hapo ka YouTube channel ka jonga hi ka ba kerteng ibu korsun laban syutai be ibu korsun tinggal penmi kawai ka jingrai bat kan long arteli bat kani ka bam ngan penmi menta ngakwa bangan yat sakmat bangan penmi khambun shu haka in the future ma te ka snobhaban support lang takaba pin subscribe bat like bat share ya kani ka jing ka music video ka ba ngan sa penmi ka message ka ba ngakwa ban ai shapi ki para samla ki badan ya kani kasap la kalong ha ka jingrai ni ha ka put katem ba phinom kan randin lani ban buri hande ban ba phen mi shakman bat hoit ni shem ki jing ni hande ngim de ken ban give up no lani ban du jing kerman ni de ban ya le bet hadu bangen poi shakathong